Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Wei Khynnah obarang nyau Snem karta ula du no ela Jingim kat basau ngut kiwe pat ki dekat ka long yeng ki lab Mynsaw hadien ba Jingtwa Khyndew kala ha ba yeng sa jongki Snong Umlamphlang Bhoi district step perngap jongka arpau terek naitung araja arpun rio kat kum ka jingpen tep USP Bhoi district ugiri prasad kani ka jingja kala ja ha kapor kum basau bujemen step kat ba ka long yeng kadang yotia Jingtwa Khyndew kala khalambaj ha ka yeng sa jong ba stolen Khyndew bat Khynnah ubaklat udi bola tep kerteng kung punhun umba Khyndew Snem karta kat ba ukpa uba stolen Khyndew saupo Snem karta ringkat bat laingot ki khun jong u katau pen scam umba Khyndew Snem karta ka ibani umba khat lai Snem karta bat ka sapira umba pras Snem karta kila Mynsaw bala pen kenno eki sha trai primary health center ban yo jing sumar USP ulo angru bagi bor pulet kila pensyai syakalong yeng halor ke jingdan kam ban le ya postmortem khnang ban yo jing arab ni jing yo jing mentoy na ki scheme badai hok nru khupa bat ki bah yeng kila persya ban le postmortem namar bakim supai ai halor ke ni jing yam bikil IT ru da jing tho show executive magistrate ban plat no na ka postmortem hadien bo executive magistrate Bhoi district uba GLC Milliam ula ai jing bet ban plat na ka postmortem la IT no e ka met jong Khynnah syakalong yeng ban pendap ya ka jing le anyam bakhat du Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.